Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi Hakerdog Ying Jongpi. Joint Director of Health Services SS Civil Hospital Shillong ula pentip sya kiba Haïing hasam bakin wan Shim no ya ka medyap jong uba ribarson karbi keu ubala klan na ka jingpang COVID-19. La aipor ya kiba Haïing hasam bakin wan Shim hapo ka Sngi lim kumta kibor penyat jong ka hospital kin IT no ya ka medyap sya ka tanat Shillong Municipal Board banle ya ka badan kam. Uba ribarson karbi keu uba arpo nyos nem karta ulawan bantia ha COVID ward jong ka civil hospital ha ka arpo santrik ubana jemang ha ka por sanshiteng jenmit henry ulakla no ha ka shitarik ubana jilleu arhajar arpo wei ha ka por shibaje shiteng no phaisngi bat menta ya ka met jong u kidang bu ha po ka jaka bu medyap jong ka civil hospital Shillong.